Hello dear viewers and listeners. Ngaj khamba pidana komet bokoj bakhia. Kane kade naka happy well sangreng channel ko bawan lam sepi ki khubor ki baman la kasngi. Tile se la da don peteng jeng pi ki bom sem lanang lane ban ban tip ban pendap ye kane ka census nang ta ju snap arjar phunyo badai naka ko badai ka online portal lang ba ka website page ye kane ka video bapin yo ki jing tip bat bapin la ban pendap hi ala de haying. Ko bapidon kam kolong tang ban biang ke internet khnang ban la ban pli ke website badru khnang bakanom dan kono ke jing thut haba pi pendap ya kane ka census arjar phunyo ha ka mobile phone ki jing pi la ne ha kino ki device ki ba pi pendan kam tang ne lai cheka video te ha ka baning kong phin lai be chaka se.census.gov.in nang ta hang tu phin yu e katuk btho self enumeration SLGO login hang tu katuk state lada phidei na kanong ka state kabadei nang mata jungi ki nong Meghalaya kamot ba kan dei bet ka state Meghalaya ngan wa de ka state Meghalaya kum tu nang ta de ngin enter yu tu captcha uba badon hapo hang tu btho enter captcha nang ta utu btho hang tu IAMCCS katu kemod ba